Khaddu khadwai haden braya pen la bun sngi ha pen ke Shillong municipal boot bat kinong de madan ha katan khandai lat mentak sngi ka apply tarik unai tung a job san kra poi sya ka jing ya bai soin khrang ban wan ra jing ya bai ban lai na ka no no ka jing subas ne sya ka no ha ka jing yo ya ki dukan ban syong ka municipal kala penlong snon da ka khalai nusip ha pen kinong de madan ki bra yo ya ka selnot ban yo syong ha ka jaka blasna ka soka habanang kong la don kejing pen na kan hon ginong de madan hanrei don ru ki bra ko ngo padai hang ni ba kham hadin ki ya bej wat ki tu ba persya ru ka menjur kan ni ru kompanya ka municipal ban jet slip ban syong dukan katkum kanembar bagi yo aka slip ki jaka baka soka ka pen bej ki long ha parking ka muda hamala banengkong bat kawai pat kedai ha parking ke badan mar persya ka SBI main branch ka sokal ka pen kende no ya ginang de madan na ka thain khnai lat khnang ban pan itnat bat ban kring ya ginang wan kai ha ka te jaka ban lai na ka jing jabo jaban bat na ka no ka jing wit ha ka habaya bat haba syong kai gi breu ini batch ni apa ni 204 बाद में आ जाओ पीछे हो Tell me. Jom tell me. Jom tell me. Dia berkong jalan. Kita pun nak kita dah. Manusia pun kita tak nak kalian jika jalan kita macam siap. Mutir pi yang lain ni kan bantu dukan. Gua ambil dukan. Yeah.